Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kakasi Students Union KSU South Shnong Unit haringkat South Ligi Dorbar Shnong gila penlong ke jing thang mombati Sngewlem hamusiao halor ke jing Kdew Shah Pynïap ka kong Eilang Pawa ya Kaba ka met yap jongka lalap na ka wa duit ka badan hak hapot ke Shnong nong ra pat lapalang min hak henriu tarik yoyong arajar apun riu. Kumban Kdew baya ka Eilang Pawa la khenja na du ka arpau tarik leber araja arpun riu henrei ladon ki basaki bakadal don badu Kennedy Kongset ublasha kem ha ka shitarik yoyong araja arpun riu na ka jingdon kti ban Pynïap yaw hybrid konswet ubadang nyaw snam hau banai risau jong snam araja arpusan. Kani ka jing thang mombati ka long ban pha ka khubor Sngewlem shagi bahayeng ka kong Eilang Pawa ha ka balawan ban yashim banta na du ki nong elam Shnong ki long kmi long kpa ki bahayeng ki khna skol lem ki wei pat na lor ki dekhot ka unit. Kinong elam Shnong ki badon lang ki kenthop yo ba hei pormi talang wahe Shnong musiao uba yais kem talang wahe Shnong salang uba shibor lingdo wahe Shnong mo bandu nang ta ka kong sian lang letep sen man bei musiao uba shibat lang stang General Secretary ka KSU South Shnong Unit lambat ki wei pat. Engol ublai kan rat wada am lang wa I da yo I chem gam ni jing ito wa em kita gam sin Sngewlem. Nên em kita gam sen ku siao si iu ong to kawi na kam kinong chong chnong kiong I to de cha Pynïap ping go kada kam te nga kam wahe chnong yo ka chnong salang kam jo le ya ka kam jo ka isi yong I woro kam ka chnong em mi kini ka jing Sngewlem em kita ka jing siao si hadu ka te I hawayu I kam kini ka jing jia ku da jia le nadu ni poru dedep kam wajib nai katu te I dap ke jang siao si hadu kate wa ina liang yong I kam ka isi chnong liang nga kam wahe chnong ta penrem juro yu kam ni ujaj bru wa biasa ya kam ni ujaj bru to hodi play o woro chijing im kerpa le gibor ki wahlor gibor ki wahjrong ya kam ni ujaj bru to ukset ki woro cerita hathanat khnang wa I ki wadang sa chini cha perthai jo laj ile I jing tin ne jing sir tada dia kam ki bor ki wahjrong upelaj ki kam ni ujaj bru to I dang bun ki mensin dang bun le ka mensin ge yong I wobu ge I hejing ma kadu kam te perpa le ki bor mayo sa ye kam ni ujaj bru hoi le upelaj ki o ukset ki o woro si jing im khnang wa I kam ki wadang ne chini yo laj yutin yo laj usir to Jerman wa pelaya kaniga program cuba kelimat hei to yang ga piyo gadak wa ya pensiau silangi ya Sngewlem ya kaniga let Eilang Pawa wada klat kaniga benai wada dem dokter naliang yonga kam wahe chnong wa em hagan ni time haperdi yong ni so to ligi chnong ala da prem juro ya utu nong piap ya gani ga let Eilang Pawa wa gubru wa em hejing duna ha ga bormet kayong ka do himu yim sen yong ka naliang yonga kamu wahe chnong wa em hagan ni time da prem juro o kurpat ya kibor jong ka an u set ki o cirata Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya